Haga jingale kaya kini rung syaga Eurocop R1000 R peusau. Haga jingale kaya jong ka Group A kari jong Holland ka Norway kalamat ya ka 6 job haga sin ka Maningkong. Haga ne jingale kini rung syaga Eurocop R1000 R peusau. Kane kalawan jah hadin baka Norway kalala ban penlim ya ka Cyprus dan lai lang ka way. Bad haga ne jingale kaya Holland layo ban tab R gol. Haga jingale kaya jong ka Group J ka Kenhun jong Cristiano Ronaldo kala job salit Persia ya ka Iceland dai way lanon. Haga ni jingale kai haga kela step omdon gibala ban tap goal badai haga kela mit kata haga minit ka ba prapeu ka Iceland ka habani le kai tang ship peu ngon adin ka jingyo priang red card way player jongka badai haga ni ka por ba ka Iceland ka don tang ship peu ngon ka Portugal ka layo ban tap ya ka goal pen job lengbau Cristiano Ronaldo haga minit ka ba prapeu kundai. Haga jingale kai ka bahap haga Group E ka Poland kalamat ya ka namrem haga sin ka ba an haga ne jingale kai ya kini rong sya ka Eurocop R1000 R peusau adin bagala sya pendim haga Moldova ka badon haga kerdan ka ba shispa nyau peway haga FIFA ranking dan laila R aba phai sya ne jingale kai ka Poland kala tamshwa da R lanot haga kela step Henry haga kelamit ka Poland ka klemla shu ban tep gol katba ka Moldova kalayo pencap lai gol tang haga kelamit pada hadu kod ka jingale kai ka Moldova kalala ban pelim da laila R Persia ya ka Poland bad ban kiuru sya ka kerdan ka balai hakami ya kenpoin katba ka Poland kadang don ka kerdan ka basau. Haga jingale kai parlo ka preng ka Brazil Persia ya ka ri jong Sadio Mane ka Senegal. Haba phai sya ne jingale kai ka Brazil kala yo shwa ban pen khi jar nengkong tang ha ka minit ka ba khatway lengbau Lucas bad ya ka bol lai rapen bu da Vinicius Junior bad ha ka minit ka ba khan reu ka Brazil kala yo ya ka penalty Henry lengba ka jingerap jong ka VAR la pendu no ya ka ne ka penalty bad dei ha ka minit ka ba R PUR ka Senegal kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau Habib Diallo hadu bukor ka kela step baro R tali ki Kenhun kine da marshi gol bad haga kela mit kata haga minit ka basan PUR ka Senegal kala yo ban tap ya ka gol ka ba R lengba ka un gol ka bala kumbakla da defenders jong ka Brazil Marquinhos batang hadin lai minit ka Senegal kala yo biang ban tap ya ka gol ka balai lengba Sadio Mane bad ya ka bol lai rapen bu da Habib Diallo bad haga minit ka basan PUR Marquinhos kala yo ban tap ya ka gol ka ba R naga benta ke Brazil. Andre Hashwa ban kut ka jingale kai ka Senegal kala yo ban tap ya ka gol ka basau lengba ka penalty kata ha ka minit ka ba khandai peu plus nyo bad ya ka ne ka penalty la kan jat da Sadio Mane bad ka ne ka dei ru ka gol ka ba ar ka jong ha ka ne ka jingale kai bad ha da ukut ka jingale kai ka Senegal kala job da saula R Persia ya ka Brazil.